Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kakong Sony Kharjana, kabalong kapara kante jong ba Osborne Kharjana, ukurtong kaseng Kongres na Soyong Constituency, ulakan tha ikinong yalam nyam, kibam kwa ban keren halor ka politics, shwa ka election. Henry ondaladan kijing seng paj ba kinong yalam nyam kilay wat UMLA. Habakran haka jingalang kabalalong haka snong soyong haka hendru turek urumpang arjar arpulai. Kakong Sony Kharjana kala pensyai paj ba da kabaong. Ka politics kamde satiaga basniyo hendai de ka jinglong shimet ka pinsniw dur ya ka politics. Kala khot bat weri ki paj ba bakin sya penjob haki jing ais ngau bha jong ki kertong ka bat pin mentoy tang haka shiklep mat hendai ka bamlong satiaga jing mentoy ya ki paj ba babun balang. Baro kinong Krisyan jong iba kibejudan met abat sngi banyatur ya jing ya keraidam ya kamit ya kayong ni syah helenti banyarap ban penjaslok ikipat ba ban pensotho lem na kamta kari bagajai menriu ni pediang sobha na gayeng kesem ngadai ke para ke bapra ni dan sipomot para ngadai ke para ke bapra na boro para ngakerteng jonga kadai Sony Kharjana ngadai kata kariu kenthai ke bajebut akti kajat iba bat ngadai ru kata kenthai ke bang juyat lingba ke state hi borokawai ban trai nang takap bah kamiat bat kaktu kan ni kiberan kam ni ke jingerap ngapediang subhai bi kipai ba akan ni ke jakang bapila pelat por pedang jong jing kriat jong kapeneng pi pelat por pi ba ki khon berit na badak ba mensim ke ban shit ham ban yarap an kershan yang ni ke benta ya ke baka yeng ke sem jongi ke kwa ban mi shakmat na man ngidap ke mensim habangiu i bakari bakajat ban riu ke sadin ke shaklen shop ke shae ben kani ga di ke benta jong ke yeng ke sem ke badan ke jingtit kli kumba ipa ibanit syabong lai post na man shwa idan ha kani klenti ha kani kam ibat na kata kadaw omban si bagayeng kasam hadin magajingi penbet pe ipa ha kajinglong temen ha kajingno ka karta pada kata kajing id pa penriu ha kata kajing id yu jat penriu lejong man kasngi man kapor mit bat sngi ithia khandai beje khat ar beje lakhe bangan tho ya kajing tho mga i ya kajat menriu da engan le ha kajinglong temen ha kajing hiar ka karta kajong i da engan pen i pat ba pin sngo tho ya kane ka benta ba kajat menriu menta ka sa din ba khantam kani ka Soyong constituency jong i kadai ka Soyong ka basa din tam ba ni compare ki weipat ki constituency namar ha kane ka constituency ngan ong phi kane ka di ka benta ka ba ki pat ba jong Soyong constituency hi ki matla ki myu i ka jing le bha ki klet no ai ka jing le bha jong banet chabong tang hapo sans nem ngan phrai ka jing long jong ka yeng ka sem nga ong phi un men baning kong du ubasin Osborne Kharjana ubalong candidate jong kani ko Congress ar phulai mentak snem banele kani election nganong phi udai un men baning kong du udai officer jong ka state hi barokawai I mean jong India hi barokawai udu SP nganong phi ka kerdan ka jong ka balahe uya ha barokawai ka barokawai ke India uya ku mu bos nganong phi ngidang so benot kan ban i ya kani ka kerdan hendai sa prasnem kadang sa ka jing jong un hapan i no sna di ka kam namar baka jai benriu kam long show pat kawai ka bakham tam ka ba ipa ila karpat da ka ktien ka ba diaw da ka ktien ka jing jam ka jing yam pa dolot ba kun bang ba ka da memmi ban da dan unu ban mi ha ka ka jonga ban shemi ka benta ka jonga ngan nam nang yap kata ka di ka benta ka ba ipa iklei ipa ida keren ha ki kun da kamen siam ko bakhia la dingi perkhat ya yeng la jong shimet la dingi perkhat tangai ka yeng ipai la penang pensa di kikon baro ngidan la ka jong kam sorkam baro ngidan la ka jong ka kamai la dingi perkhat tangai yeng la jong ngimdan kam shisha ban pek miet ban hab shang miet ban hab lut nak bisa nak pala da ko oms app ni tai nak benta ban pendap pen biang la ma ka jingdan kam jing ipai ba ngimdan spa ngimdan pau ban thiet ya phi pai ba ban thang ban penjob ni election henry ni ong ye phi da ka man sim ka ba ship ham da ka man sim ni i ka jing pat ka jing pra jong sa ban riu ni ong ye phi ni dan ka man sim ban ya rap tang bang ngim dan pisa ngim dan spa ban thiet henry da ding ong ye phi da
kabor jam jing start tau bleu ker khui ke yang kesem jong i kloi ban rap ya phi ubar ude USE superintendent engineer ngong ya phi i dan kemensiam menerap keleng keri nganong pi keleng keri khasi dan tia kat ha bagilap ya kano kado kebentar ke yeng ki konswet kano ke yeng beri ki konswet kilai penerap man ketelang man ke portlang kilai man uba Osborne Kharjana ro kajo uba deng ulang officer jongka irrigation rongong pi ude ujo ubriam badan kemensiam bam khwan mentoy leadership ngim kim kwa kayeng kesam kam kamai dan bato dan bathem ban lom leadership ngono pi kayeng kesam jongi kepala dengim dan na kala de tangba ki wei kin yo e kajing rap jongi hang tangin yo thiasok kata ka de benta jong kayeng kesam da ka ba phlai pi ngong pi ngadei ka kemthei kamangadan ngadei tam ka rio madan she post nam ngatrai ha soyong si kum ke supervisor jong ki asha kata ka de ka kamram ko jong ban pet ki asha ban hikai ki asha henry andang ayat enti ta ka jing ka kam ka bangang ngatrai ka pen pau ngayo i ka jing jong ki asha hapokas nang bagi kidan ki khun ki beneficiaries ni kinong pon kinong kha ngalap iki biki syam shisha ka ta ka jing namarba kinong mi khmat jang soyong constituency kilong kiba kibampat got bor kim dei kita kibre kiba start hado ka ta ban ya sa ya kaan ban pla le ban gran ka jing jong pat ba kiba dan ta ko soyong constituency la da kidei kita kibre kiba dan la nanganang ipi umahedan la ne badeng sam la da kidei kita kiba yo ka jing jenjar jong pat ba hado kin chuan thi menta shwar jong election dan uway bakren haka meeting jong ki bay party ki ongum no baka soyong si wanra uba HDR kata kadai ngan ong epi ken terus niang yo nam ksau kay ka bajia ngatray hang tay po soyong si she post nam kay ka badan hang tay po soyong si kahetang ka beling ka PC wanra ipa ha kita kisnam ki balada ha kata kita badan ni ka block mentang mensua ka dan ka jail hendrai hadian mi pai be ya ka jail iwan ra ya PC soyong hang tai wan ra mahadan tang ka to beling kinong kha balai kha tai mdan jaka mnang man pin kha mdan dawai mdan da shin man sumari kinong kha mla ngong la da ka dei ka soyong si la kum no ki doktor hang tai la dan ki phawot hendrai lej pe se ka soyong si tai ka dan tang arut ki doktor la da pep uwai da pang uwai dan tang uwai ban nganong e phi ka ba bon sin hi ka ba lej kinong pang umjudan dawai dang hakal nitayo badak ngangali sim dawai nang tai ki para mardan jong ki sim dawai nang tai ke ba jia santali ki dawai hapan thiet sanjat tang shi jat yo na si kata kadai ka kamram jong emily la da dei ba emily u yi shi shai kata ka jing jar jong pai ba katai ka si ka dik beran kamtam banyarap pihak pemalik pan by dawai ni ki emily ki baradat namar kasisi kut kasisi hado ka PC maulai ngut ro ka jo kani ka soyong sisi ro dan tagaru sudah kumbawan ra ipa kum to kasa nganong ipi ko ki pat ba ki bas ngawi kani ka jing pensawa shim ya kani ka jing kran ka jonga ba petenlong ya ka da ka ba pinjit ya kinong ya lam ki ba tibreu tiblai ka jing kerpat na ka yeng kasem kala banong ka ba bakala bat ngan ong ipi ladang apa kelaban kran ya kajing sisya bat babon sin habang ipin kajing sisya kat pingile iselok ikibreu ngitang syukran ya kajing sisya ki ongkom no kabakhon kakran na kabakhon ngingin nang man kloban kajon ngi kran tang ya kajing sisya kata ka di benta jong kayeng kasem ko jong ni bat sya yang abahang nengan kran tang ya kajing sisya nganam thok nganam syukor bat kayeng kasem jong ni kanam thok kanam syukor kanam sarong kanam khalau ya ka bom la long bat ya ka baklem pat le ngin kran ya phi tang ya jing sha tang ya ka bang hila le kane ka bentang anong phi na karpa ya phi na ka yeng ka sem ba kinong ya lam balang kinong ya lam seng kinong ya lam ki KSU kinong ya lam HYC man ki seng balang baro kinong ya lam jong ka shnong ngada kuwa ya phi ba phin perkhat janai bhai kani baling im tre ban kan politics kin mau ka kitian politics kam dai ka basniu
Hendai ke ketian politik kedai banyak teh ya kalau way jong kari bagi jaj benreu jong ke yeng jong ke sem ke jong pi ke bapiu i menta ke jat ke pra ke syang hapi gi kemegi ke pa ban bat ya kene ke kam banjit ya kene ke kam ngan ong e pi la da pi ong ngan chatit menta tang na ke si pau hajan ken mau ki khon ki jong pi kin sa do no ya ke jaka ke pata ken mau ba ma pi ru ngan ong e pi ke dan ke way ke sien ke bangai kendo iki nong elam jong ki bai parti parti ngan nam kwa banjer ke teng Tiang kumno, habang ekran ni kajing syar, kani kasinsyar ke kadar ke bakalong kumni minta kum bakalong, ke MDA government, ke besulok bat UDP, NPP, HSPDP, berkiwai bat PDF, berkiwai bat kijaj seng, kadai, ke seng ke besun rock, hoi kidan hakajuk ke kenom, ngan ang ipi, ki bam lang yung jo kiuja, katakin ang inya ben, minski kinya ben mekin hapsa hakajuk ke kenom iyeng. UDP ke dikejo, ke NPP ke dikejo, ken mau. Kumbau banyak cabang lai post na menshua, tang lai post na menshua. Hakini kis ngam ki badap kat bodang lak banyak curam seneng. Ukuran bayi ke dikejo ke bentapa, ya kata kajong pi on sa syak ni no. Hei pin snai yeng ki kon, hei pin bentai ke kendau ki kon. Dah kajing kia ke mesim ki lom ye ke wai ke pai meeting hapa mau maram. Pin lempar ke ki babon bah, ki pai ba ki wan cutuk bentah. Nado ke por jong sauseng marak ukuran ya kedikentian baka garohi ke bisni bah ya kiri kasi bat jantia baleng namar bang ke garo ke jaka jo ki garo sathe ke dei ke jaka sorkar balegi kasi jantia kin yo long rekhunet kin yo long try khendau kin yo long ngti balegi jaka jong ki garo kin yo watam kin sna tang ye ke sem snial ki hapan jimbet nak sorkar तो फिर की पाई बाहर ने पौड़ी खसी जनतिया जong pi gua apa kerja tu pi kelong umta na kata kadau umahedan usapan hat ya ki rang bas nang hau ar hajar kan riu ban pendo bor ya ki snang ki tha ban pendo bor rang bas nang dada ka jia ka yap ka em snang ka thau dada jia ka saw ka sen na jia ka jing shot jing na snang ka thau muno ban ma khri na dam na mas nang na kata kata ngong e pi go ki pat ba pi ki me ki pa ki badan ki jing pa khle na gam da ka jaga la jong ken mau nganong e pi uma hedan u khlam kran le ki ki po hen rai men ta le men sham snap le ni dang yo shu sa ya ka jing tho ka ba on la shu batang ban ti mau ti siap ru ki ba em dan ba ti mau ti siap sai ki le kala Pinchna ting na kai, pinchna sem na kai. Kinong timau kini ki bypass na siya tayo ki babon ba ki parlok jang iba yang sem jang iba timau. San ba jeme step dhami ban timau. Mensi kin hapan rich kandong. Kani kadai bo badang sam uklam grand na po assembly. Uklam yo ini ki jang ki ba. Hendrai ha bayala jang maroi simen ngala reus pa ngala hek po ngala yo ban thir ka yen ki kror ngala yo ban thir ka jakala ki kror. Kane kani bentang jang pi ko ki pai da ngong pi ki kme ki pa ki berang dan kam ya kajaka ngong e pi kane kani bentang uwei na ki rang ba jang ki nong yalam ki wei ki parti ko ngong e pi ngan krai pi ngam kwa banjer ke teng mang kwa banjer yano uang kom no ngi ki rang ba ngim de ki nong ba ko duler ki kin dai kin ki nong ba ko duler ngale yu ki ta khandau henrai uta ude urang ba uballa ya ki jang rang ba ya ke jengong kini ke jengong kpa ukpa ubadai banya dai ke yeng ke sem ukpa ukini ubadai banya dai ke jaka ya ke pata ya ke longkur longka henry dala dehi ulau kombakan uwei pastor kini benai badat ulau hi ya ke jenglong rang ba mudah ban ken kini mudah ban ken kpa ko mi utau jaj ben reu usyang banu kalap ka dikan thai ka keme ka dikan thai ya ki khon hei nai bentang nganang epi ke garo mentang ong epi ki nong yalam jong ki garo kila ong bai bangin kini no bai jaga jaga kenang bakalong kumju kembalang ke garo tenang kata kata ngong epi ki long kemelong kpa lala phimla ban bat ya kini ke jinglong kin thai ki jong pi ki rang ba lala phim bat ki jinglong rang ba jong pi shei phin bret ki khon ki ti ha kata kapor bat ngan ong epi lalu pas dang ngala ong bangan nam keren ni ke babak la lada kadai yang ban ai
ban file ke kes kanu no ko benta la danga kren ke jingisha ngam smo phe la danga shong hajel tang na kada mga kren ya ke jingisha na kam ta kinong yalam balang na ka tang ta kinong yalam shnang hakapo election kyong ngimtre bane kren election naman mengine kinong yalam balang kadan kawai ka campaign ke banga campaign ha mention snam hakapo by election ba Eugene idan wirang ba yong ni kong pila khor ngong naman may mga kren ni kajingisya papili nang yalang balang hakapor ba kren ni kabenta ba dia selok lam na kamenta ka bah kami atong kajaj benriu kyong ngimtre ban kren election ngimtre ban kren politics magadik bas niu ken mau ba politics kam ni ka bas niu mga mapi kadono jong pi kan bas niu ka penjabo kadono jong pi ka jong dono jong no ka ba mi na dono jong pi bas niu lar pi ni bas niu namar bangidan kam ye kiba syakri ye ublay kiba tip ye kata kaman sim bandan kata kaman sim bas ngauram pangan bami ka pisa ka bamday pinwan le bhai ki breu da ka pisa ka bam ha dala day por jolong jeseng pai ba jeseng sinat da day polong jeseng presbytery kita men masani kirang ba balang kin hap syang ka committee ban le ya keren what you MLA Henay shua jong election ngimtre dan kana male ngimtre men politics. La danga kren ya ka jingisya. Ka yeng ka sem jong iru ka de ka yeng ka basya kriblay. Ka yeng ka buram lam. Ya upat ya kiret kirya ya kup shiliang kisam shiliang. Kani ka de ka men siem jong badet shabang ka bala hiar shisha hangi paro shi para. Tena kata ngong epi kipat ba nang syang jang soyong kibas ngauling ba jang ni kutendang jing pensawa nginem be ya kepisa ka batang shispa ka bar spa ka si ajar ka si pojar nganong epi tabak kendau to pi kan salenna biyo sikro kan nam syang dor ba ka to si pojar ba biyo menta shwa jang election kajakal tong pi kan syang serta handai kepisa sikro arkor kan nenno menta tang po san 10 minit balingin haban be tang pisa tang shwa jong election lais nam saus nam shwa jong election kinu candidate kim jure ja pisa pi kim jutre lada pangro ki e yo piang kin monrunging menta menta the si pau hajar ka san hajar pangshit mulmala si pau hajar ka san hajar I beg ban ka e ke benta ka ba ke jinglong jigi pai ba ngila yo ke jingle bha uma hedan ulale bha yangi ke e ka phile bha ka e bo hedan le bha pi ngayo ken ro ngayo spo hajar ngayo tin kata ken ro to pi kan peni ki khon kan besai ki khon jang pi ba man gas ngi na kata ngo ong e pi ha ka bai dei pi kinang yalam seng bhalang ki KSU, ki HYC, ki HNIF, paro hat ki sang parangan namla banjer kertang lot ngong epi. Shua jong election, mlang ban grand politics, mlang ban yang hostage. Andala dap jadi kinami keman, ki ban jabok, ki ban kawan mento shimet. Mi ban rala mayong shatish post patriot. Kan mento ya yu bapin bat ya kata kakam ka bapi ya long nang ama keman. Ban grand ya kajing sya. Lesi kadan kedau bo shalandat pimla ban tip. Nganong pi ngitip bhai ka daw tang ba nganong pi ngan kran hang ni yo le si kan kta ya no namar babalay ka telap ka pisa kiriu temen kim ju kran ni ba bakala ka perthai kam ju kran ni ba bakala la ka penhe kan su penhe nganong pi dan ka e ka basaranat pa kisang bhalang kimla ban kran kirang ba snang kinang kit kam snang kikelet tan peni yu to pai dong song snang ngalale bha kadan kawai ke bio ke bangangadan ngalai lang badi yamare jongi ha kata ke bio yong ngangare kupa jong ke jait ben riau ami ngangate kupa jong ke constituency ngan hab male bha ya ka to ya ka ni ya phi ngale bha ka to ya phi ngale bha ka to kin mau ke jing le bha ke dei ke bapida ai da ko sep da ke pisah skim da ke pisah bam hak phi le bha ki briang hene ke skim kala da bolu pa ke sarkar ba phi ban shim ban ai be ya ke jingam kam je ki khon hapa ko soyong kan pensi lada utau kupau ba phi la jet ya da utau kupau ba phi la da mon ngan ang phi la da la ban pen biang ki jon kam je ki khon hapa ko soyong kan pensi la ne ha ki wei par ki kon pensi ngan ang phi be utau kupau je da wei kupau ba dan
jing bak le ban yo ke jing ja jing pai ba la snong na ka ta ka da hong pi ba bon sin la ningi kren ye ka jing shisha kyong bai ba ka bam lang ka khon bat nganong pi sakoi kayeng ka sem jong i ka dan shisha ka masih banyarap boroshi para ngidan la ka jong ka benta ban contribute ban ya sam lam ya ka jing dan na kayeng ka sem ngim dei ki barius pa bat ni biang kumbai para ka doi ra duai mene ka to de ka jing shisha me kur khu ble kur khu i ka sem ngim dei ki bakar do ngim tam pan ki bai re ngim tam ai pa dei ki bai ne ngidan ka mensem da ka mensem ban yarap ki ban kam kane ka dei ka benta dengan orang pi tam katang atrai pi ki pai ba smo bha phin bo jing duai lam na kam ta ka yeng ka sem om ba iba in job tang hani election ni da kwa ba ka yeng ka sem in job andai la la ba de khoni ki jing jong ka ri ba ka jai meri ba ka soyong constituency ru kum jo presi bon presi janglu